Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kipadba nonglet nongwan bunsin ki khinyum halor ka Dheng kali. Henry lada tipne apat halor ka jingjur ka Dheng kali Nongbah Shillong bun kim tip ya kadaw ka ba shisha ka ba pelong bansa kut daki kinta Markylliang unongsan Hima hala ibenta ibarit banlap ka ikadaw ka ba pelong banjur ka Dheng kali hakini ki khindiatsni haka jingya lenti ulayu iya ka Dheng ka deina kadaw ka jingya tenru para kali bat khamtam ki ashaka Lasakhiru bahagilat bapher layo i baki kali kimburom iwei pat bunsin kietur watla ki layo i bakimla banya chakmat kani kawanra ka Dheng kali omtang hakiwei ke jaka henre habaro shilinter kanlong ka badon kamtam lada kum Nongniah kali kin dan yakata ka mensim ka ba aila lem yakiwei lada yalade kimla banya chakmat lada ki Nongniah ki don ka mensim ban om yetenru netur bat ban aila ya iwei ka Dheng kali Nongbah Shillong Pynduna German, bakum ki Nongniah, kindan kamensim, banyepet lang nak benta kabit kabyang jong baro, namar lada uwei khen snap, ka Dheng kali kam kta tang yaki wei, henre ya uru kumju, hajaka ban poi shikenta, kan bamporu dabun ki kenta.